Ngi ïohi ïa ka jingryngshwai, ka jingtlot jong ka party ha kine ki 10 snem duna. Bad ki rangbah na Nongstoiñ constituency ki la wan ban pynsngew, ban pynpaw ha nga ba ha kane ka kynti ba mynta ym don shuh ba treh ban ïaleh mo na ka tiket jong ka party. Bad ki paidbah hi kiba don hapoh West Khasi Hills kiba bun, khamtam ki riewrim, kiba naduh ka por jong u Ma H Heavingstone Lyngdoh ki la ithuh ïa nga namar nga dei ka khun pyrsa. Te hadien ba ki la wan ba kin ong ïa nga ban ïaleh ïa ka election nangne, ka la pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat. Ka la sngew eh than shisha haba nga pyrkhat pat ïa ka 25 tarik jong u September 2015, ha ka por kaba i Ma H la thiah ha NEIGRIHMS, kaba nga ju ïathuh ïa u paidbah, ka dei ka sien kaba nyngkong bad kaba khatduh ba ngan nud ba ngan pasiaw ïa kita ki kyntien ha ki shkor ki jong u Ma H. Kaba nga pan, Ma H, nga kwah lada phi ibit ba ngan trei na ka bynta ka party. Hooid, im shym lah shuh ban jubab ba in ong ba da hooid ïaleh ne, trei ne nai trei. Hynrei ngan ym lah ban len. 2015 ka dei ka por kaba nga sdang ban mih pyrthei ban trei na ka bynta ka party, na ka bynta katu ka 2 snem shiteng ka term kaba dang sah ban pyndep jong ka jinglong MLA ka jong i Ma H. Ngin ym len, ha katu ka por na ka liang jong ka ïing ngi la pan ïa ka tiket. Hynrei ka party ha katu ka por kam shym ibit ban ai ka tiket. Ngi khlem don kano kano ka jingsngew. Bad dei ma nga kaba la mih shakhmat ban wan ban canvass na ka bynta u kyrtong jong ka party katu ka por. Nga la ïoh ban rung ha ki katto katne. Ba lada ka eh than katno katno, lada ka jwat than katno katno ruh, ngan ym kynran dien lada ka party ka i donkam ïa nga ha kano kano ka bynta. Bad ka dei kata kaba pynkohnguh ïa lade ïa nga ba ngan wan ban ïaleh na Nongstoiñ. Ki issue ki jong ka party, lane lada phi ïakren ïa ka constitution jong ka party, ka shai kdar. Ym pat kylla tang shi dak ruh naduh ba seng ïa ka. Ba ngi kwah ban pynneh ban pynsah ïa ka hok longtrai jong ngi, ka jaitbynriew kaba kyrpang bad kaba rit paid halor ka khyndew ka shyiap, ïa ka riti ka dustur. Nangta ba ngin ïada ïa ka pliang ja jong u khun ka briew Hynñiewtrep. Kata hi ka dei ka jingangnud jong ka party bad ka jong nga. Te ka dei ka jingangnud jong nga ba ïa ka jait ka khong, ka riti ka dustur, hadien ba u phareng u wan ngi la long Khristan, ngi la ïeh shadien ïa baroh ki riti ki dustur. Tang kawei kum ka jaitbynriew kaba ngi dang bat skhem haduh mynta, la tip kyrpang ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba ngi ai jait na ka kmie. Ngi donkam da ki aiñ kiba thikna ba kin ym mushlia ïa kane ka riti ka dustur jong u khun Khasi Khara ba la buh beit buh ryntih da u longshuwa. Lada ngi lehkai ïa kane, to tip ba kin khlem kita ki dorbar kur, kin ïeng kita ki dorbar kha, hangta kan kiew ka sang ka ma ka jaitbynriew jong u khun Khasi Khara. Ngi ïohi kine ki sngi ba mynta, ki briew ba shu kren khlem pyrkhat, khlem tip ïa la ka jong ka thymmei, ki ong sarat ka ai jait ai khong, ai shu shynrang ne ai sha ka kynthei ruh, leh aïu ki ong, ka dei ka kam shimet. Em, ka kam ai jait ai khong kam dei ka kam shimet. Ka District Council ka don ïa ka bor ban shna ïa ki aiñ kiba thikna, ban ïada, ban pynneh, ban pynsah ïa kane ka hok. Nga kum ka kynthei kaba mih shakhmat ha ki por kaba mynshuwa kiba ngam pat long MDC ruh, nga ainguh ïa U Blei ba marwei kum ka kynthei nga ïoh ban long ka member jong katu ka committee ha katu ka por, ryngkat bad ki nongïalam jong ka Seng Khasi, ki nonghikai jong ka skul Bah NEHU, ki MDC jong katu ka por, CM jong katu ka por, ki nongïasaid aiñ ha katu ka por, kaba ngi ïa mir, ngi ïa tir, ngi ïa tai kumno ba ngin pynbha ïa kane ka bill ka jong u Bah Shylla katu ka por, ba ngin pynneh ngin pynsah ïa ka shim jait shim khong. Namar kata nga ong ïa phi ba lada nga poi sha ka thong, nga kwah shisha ba ka jingstad, ka jingshemphang kaba u longshuwa u don, ba u la pynkup bor ïa ngi kum ki longkmie, ba ïa ka jait kan neh kan sah na ka kynthei, ïa kata ka dei kawei na ka jingangnud. Mai hoping, ïa ine skhem. Naduh kaba sdang ruh ba kut. Hooid, ïa i jop lynter. Te nga pat ruh lada nga jop, lada nga rem ruh, nga bat ïa ka principle ban ïa ine, ban shakri paidbah lyngba kane ka party ka jong ngi. Ka dang pynlong nga ban ïa shakri. Bar pat de nga sngewthuh ka dei ka jingdonkam. Nga ïohi ïa ka jingdonkam. Hooid, itynnad ha kaba ngi long MLA, ngi long MDC, ngi la leh shibun ki kam, la ha ka border, la ha ka roi ka par. Te itynnad lut ki briew, ïa wan leh shibun ki para jong ki bun ki ïa mih. Teng teng ïa poi accident para ma ngi. Ngi la rem kumto kum ngi long. Hynrei kum u hynmen jong ka constituency Lamraj Jyrngam, nga don ka jingangnud, nga don ka jingkyrmen, nga don ruh ka jingbahkhlieh. Hynrei bynta kiba nga la trei mynshuwa, ngi i ba ki la neh kajuh. Te na kata ka daw nga hap ban ïeng biang khnang ba ngan ïoh ban pyndep ïa ki kam kiba ngi kwah ban shakri ïa kane ka constituency, kumjuh ïa ki mat ki kam jong ka party. Kum u ex MDC bad u president jong ka party, ka jingsangnud ka jong ngi ka long kane. Ba ka Sixth Schedule kaba la long ka stieh bad ka iktiar jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka sorkar India ha naduh ka por ba ma i dang don, ka la khate noh ïa ka bor jong ka. Kumta, kumba i ma i ju dawa ba dei ban pynkhlaiñ bor ïa ka Sixth Schedule khnang ba ka jaitbynriew kan khlaiñ bor. Ngi la shah khate bor lyngba ka paragraph 12A. Te mynta ka party jong ngi kan ïeng bad kan ïa ïeng, ka la phah ïa ka jingdawa na ka sem sha ka sem sha ka sorkar India ba dei ban haba amend ïa ka Sixth Schedule, dei ban pynbeit ïa ka para 12A B. Lehse ha ka Nongstoiñ constituency nga lah ban long nongwei mo. Tang ba ïa ki jingeh bad ki jingshah khñiot jong ka jaitbynriew na ka diang bad sha ka mon te ngam long nongwei ïa kine ki jingeh mo. Bad ïa kiei ki issue kiba ngi dei ban rah hapoh District Council ruh kim dei ki issue nongwei ïa nga. Ngim nym dei ban sngewthuh bakla. Khynriam u Pnar u Bhoi u War, u Maram u Langam, u dei u paid Khasi ba ïar. Ha kaba ngi kum ki khun Khasi Khara, nga kum ka khun Khasi, nga don ïa ka hok ha kano kano ka bynta jong ka ri Khasi. Lada U Blei u plie ïa ka lad ka lynti ba ngan ai ïa ka jingshakri na ka bynta ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta u khun ka bri u Hynñiewtrep. Te ym lei lei ïa kita kiba lyngkot ka jingmut ka jingpyrkhat ba kiba kheiñ nongwei ïa nga, ym lei lei. Te ba nga shu ong, ki ma Nongstoiñ, lada ïa nga phi kheiñ nongwei, peit ka shah lang ïa u mynder shisngi, phi shah ïa u ba un wan hangtei ba un khaïi un pateng. Nga lei nga wan hangne ba nga kwah ban shakri ïa phi khnang ba ngan ïoh ban pynskhem ïa kita ki aiñ kiba thikna ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga ïeh ka jingstad jong phi, lada phi kheiñ nongwei ym lei lei, tang ba kynmaw ba nga kum ka khun jong ka bri u Hynñiewtrep, ka jingangnud ka jong nga ka long beit tang ba ngan shakri na ka bynta kane ka jaitbynriew kaba rit ka jong ngi ha ino ino bynta kaba U Blei u plie ïa ka lad bad ka lynti. Nga sngewkmen, nga sngewtynnat sha kine ki sngi ban phai kylleng ki jaka khamtam hapoh West Khasi Hills ba ki nongtrei barim barim jong ka party HSPDP ki la sdang ban wan phai biang, ki sdang phai khmat biang shapoh ka party HSPDP. Bad ym dei tang nangne napoh West Khasi Hills, dei kumba ngi peit mynta ka long ba kylleng ki jaka naduh Ri Lum Khasi Jaiñtia, kiba bun ki samla bad kiba bun ruh ki shemphang ki sdang ban phai khmat sha ka party ka jong ngi. Ki sdang ban sngewthuh ïa ka party ba ka dei kane ka party kaba la ïaineh, kaba la ai ka jingshakri ïa ka jylla hi baroh kawei haduh 55 snem ka kynthih. Te kine kin ha kane ka por kaba mynta ngi sngew ïoh bor, ngi sngew ïoh mynsiem. Bad kum u MLA nga sngewkmen sha bad nga ai khublei ïa kine ki nongkyrshan bad kiba wan phai bad ki rangbah kiba ai mynsiem na kylleng ka jylla ïa kane ka party ka jong ngi. Te kum ka party ngin nang ïai trei da ka mynsiem jong ka jingsngewrit, da ka mynsiem ka jingïeit, da ka mynsiem ka jingïaburom iwei iwei. Kumba ki longshuwa ki ong ba, ne kum ka ktien tymmen lane ka jinghikai ka long ba ngi dei ban sngew sarong ïa ka jong la jong, ngi dei ban burom ba dei ruh ïa ka jong kiwei. Te da ka mynsiem jong ka jingsngewrit, wat la da ngi la sdang ïoh mynsiem, wat la da ngi la sdang khlaiñ bor na ka por sha ka por ruh, hynrei ngin nang ïai pynneh ïa kata ba ngin ïai shakri ïa ka jylla da ka mynsiem jong ka jingsngewrit, da ka mynsiem ka jingïeit, da kaba ngin burom ïa ki dorbar shnong, da ngin burom ïa ki rangbah shnong, da ngin burom ïa ki rangbah kur bad ïa kiwei kiwei ki nongïalam jong kiwei kiwei ki kynja seng bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam niam bad kiwei kiwei ki nongïalam ïa ki kam ha ka imlang ka sahlang. Kata hi ka dei ka jingthmu bad ka jingsngewtynnat na ka sien na ka liang jong ka party ka jong ngi. Ngam da ong ba ka dei ka jingkynnoh jong kiba bun, ngam ong ba ka dei ka jingkynnoh jong paidbah. Dei ka jingkynnoh lehse ka dei jong ki katto katne mo, kiba kwah ban pynphriang bad kiba kwah ban ïalam bakla ïa u paidbah. Te hynrei tang ki katto katne kiba kynnoh, hynrei nga ngeit u paidbah u sngewthuh ba na kaei ka daw kaba pynpoi ïa ngi ba ngin leit ïasoh ban synrop lane ban leit kyrshan ïa ka sorkar ha kane ka por kaba la dep. Lehse kiei kiba la jia, kiei kiba la long, ngam da donkam shuh ban bun ïa lane ban dang pynshai halor kata, hynrei ka long ba phi la ïohi ha kine ki sngi hadien ba ngi leit ma ngi ba ban ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar ha kane ka por. Hadien kata pat de kaei kaba la jia, kiwei ki party ki la jia kumno, ki la long kumno, ki la mih, ki la phet, ki la wan kumno te. Nga ngeit u paidbah u dei uba stad. Wat la da katto katne ki pyrshang ban pynthohbria ïa ka party da ba kynnoh ki jingkynnoh kiba laiphew jait. Hynrei nga ngeit skhem bad nga don ka jingshaniah ba u paidbah u kham stad bad u kham ïohi ïa kata ba na ka liang jong ka party ka HSPDP hi kam ju don kano kano ka jingthmu ban shet kylla ïa u paidbah lane ban ïalam kylla, ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ngim ju kham nang lehse ban kren kulmar lane ban shu ïalam bakla ïa u paidbah, hynrei ngin ïai trei ha la ki nongrim bad ngin ïai trei ïa kita ki kam kiba bha na bynta ka jylla bad na bynta u paidbah hi jong u nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Thank you.